ka kerteng jonga kadai John Warshong ngashong asa ha soreng kham kalau sedang ya ka kamroi jonga duk badang kham khana mentak si rik sin ka baneng kong ban yo om gani ka platform ka nong dap da ka jing segmen ngakwa banai so banai blaze kadai ya ka Meghalaya Grassroots Music Project Meghalaya Tourism kumcu ru CM Konrad Sangma bala play yang ki artis ki fer aku mengkani ya kani kalat ngin yo ban i sya ki we ya ka sap ka phong ka bangi ngi don bat ngi cus ngau tenat kalong ko we ne kilat bayarap ba yangi artis pangila ban i ya ki sap ki bangi don lengba jong kani ka platform te tang tahi mendani blay siwon blay secang asking me if all my words are true. Don't you know I'll do it?